Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kuble yupi baro kini gilong ki khubor bam tagasngi. Ka sorkar jelasyan ka sashim me gajing khot halor kamat ka bala sa ateng na slem ban pin kanria no ye ki lais pa sa pu artli ki long yeng ki basa ha harijan colony na thamyo molong. Ngin sashim me gajing khot wat khuslai lo ang deputy chief minister in charge katnat pinroi sor usnyao bhalangdhar haginum tho khubor men tagasngi ningkong. Ngin sadon gajing yalang shen bhal se gajing yalang banwan kan sakham shai ula pinram. Ngin sadon gajing yalang shen bhal se gajing yalang banwan kan sakham shai ki aka ula pinram. Ha ka pratrik urisau ka Meghalaya High Court klapan sa angi no egajing bishar halor kani ka mukon tuma ka biade gajing tmu ban pin kriya yaki lais pa sa pu artli ki long yeng jong ki harijan colony na thamyo maulong hadu ka ar pratrik urisau nang baka sorkar jila ber ka harijan panchayat committee kinwan ikilat kilinti ban pin ben ka sorkar jila dangshen kelakar pare ka sorkar India bakan perkhat lupa ban ai ka jakaya da ka ba ar ponsan na ne lai akar ka ba khlempat pindon kam ka badan marjan ber ka wi ka petrol pump hayo maulong